Hallelujah, hallelujah. Ai ku beli je pi baro ki lok ki jor ki para benget ki bi osngau ki ba snap bat ki ba shay osngau barabor na kani ke channel ka ba piju osngau barabor ye ki jingruai bat ka kubor ka tin jong blei hagane ka sngi don ka jing sngau angnot bat ka jing kwa hagamen sim jonga kum kajing kentu, kajing seneng, kajing maham, bat kajing penkan mau, bat kajing ainuksa, ye kajing jia ke bengela kabangalai syam dala dehi, hagis nem ke bra let no, lakum no, lai puwe telegis nem, kane kajing jia ke bajia. Kakten jong blay haka ha unong to segi Hebrew kalai gal nong gat kot ke basau ke baong to kajing syong kurim kan long ke badan buram hapdeng baro bat kajing tia ke bom da bitnget nabaye ke ba klim bat ke ba auria ublay un bishar ngakwa ban kren hagane ke sngi tang ya ka jing syong kurim ke badan buram kita gi way ki mat ngin sayo ban kren da ke way pat kapor ka jing syong kurim ka badan buram ka long kha ka long man ka bau blehi ulabo ha ka long breu ka man breu nado sedang ka pertai ublei labo ya kata ka benta hadin bau labo yo adam hak pereden ole yo i ya ka jinglong marway jong ubreu Banaga taga daw ka jing perkat babha jong blei nagam tau breu bantha yu ka nong sumar lem ka babiang bade kata ka daw ka balaong ka kitab Genesis arkel nong ka dekat ka bakat pra ombit yo breu bansa marwe ngan thau yu ka nong sumar lem ka babiang ka jing perkat babha jong blei yo breu ka long nagam ta ka long kha long man ka long kalong man ka day ka badan buram bat ka bakentang hado kata dan si bon ki briu ki bomnyo kor ya ka dan si bon ki briu ki bale kam kai ya ka bat ya ki bakum kita kin sahat hagwe ga sngi haga jing bishar kalenti ka badan buram jong u ne ka samla kalong kane uno samla kano ka samla habau bleu labo yaga khmat ban yoi ban so jingi yano don kam ban don ka jing sngaw thu jingmot lang bat ka yeng ka sem kamlong ka babha kamlong ka bade ban yaj marwe kamlong ka bade ban simrai marwe kino ki ba simrai marwe bon sen ki poi hakajing bakla bar kajing babe jiunom la jiunom kalong khalong man kalong ka bakentang bat ka badon buram ngam ju klet ya ka ka bangaya kendo jingjia hakajing em ga jonga bangam ju poi perkhat baki don ki samla ki banud ban syukur haga jeka kentang ga jong try ban ong banga long sati haba kim long su ki basati kilapan kheng buram ya ka jutang hok jutang khu ka jong blei ka don ga wei ga ding jia haga ba wei ne ki para pastor jonga ila pentip yang bai don ga jing sitom im la ban pendep ya kata ka kam jing tho som kurim ila khot ngau bha yang ada ka bakar pat ban wan pendep ya kata ka kam da ka jing kmen
ngala sim kia ya kata ke kam ban let ban pendep ya kata ke kam kejong way padu para pastor ngala perkat kia baro ki layai baik ya irenti klem don kano su kajing penwet timaha kata ke sengi kabalai pau tarik jong benai mas jong ke senem si jak kendai spa kendai pau sau hanga bahaba ngapek ya kene ga diary ka banga tho kapan lengok ya ngaban ong don ge samla ke banut ban syukur ge briu jong boleh syukur ga long yeng long sam syukur ga dat kenja jong kiwai syukur yo boleh la pendap ya kata ga kambat ngala kenti ngala keli haka jaga kentang try ban ong pidang soti hot uong usenrang hot kakan teru kang hot ke kabajia alami da ka jing skau kmen la pendap da ka jing kmen kat kom kiru kom bade pendap Henry Hadin lai benai ne sau benai lai thu yanga da kita ge prachunong perthabanong uto samla uba pipenya tho syong kurim dan buram haga ying dong trai ola le pai no sha ke khon jong u sha ka wei pat ka snong kalau long ga jeng sngau si bat ka long ga jeng seu thang bat ngadap tang da ga jeng seu snai ya kata ka khon samla ka ba i ka bom tip ai omla bantip balai ka ngat ya ka ba kum gani ga jinjia ha ka jingim ka ba kum kata ka de ga jing syukur kata ka de ga jing syong kurim ka ba jaburam kata ka de ga jing syukur yo blay uban bishar ha ka wai ka sengi long ke ba sengau trim kum kata ban perkat kum ka jing ai jimut yaki samla kan the ni senrang lara don mano balasat khmat ya pi ban i ban keliru token mau ya kane ka benta waju kongu lem pat das ngau thu bha hado kano ka jing im jong u ne kata ka briu don kam ban ya thu yai me pa don kam ban ya thu igi bahaya hasam but don kam ru ban wajing tip batikna uba kumno tau briu ba wan ban kali kaba kumno kata ka briu kaba ka khmat ka sho jingi don kam ya ka ban wad ka jing tip ka batikna la don ka wegas kna samla kabala isok khmat ya we usamla chenrang baranda ha bakale ya thu ya ki khni jongka ki ong wat kerki ban ong ho yo tau briu ap ngin dalet keli sya kata ka snong ka bau tau briu don ulong bakumno helse onda habala wat jingtip ude ubreu ubala don kurim sekawe pat kajaka long kajing sngausi ban jia kum kata ka jingjia ai ngoyo ble na kata ka samla kap diang ya kata ka jing yatho ba om de su samla uba khod uba sakti na kata ka daw kam samla pediang yu wat klet ya kane pigi khon samla ke badang de karta ban perkhat ke badang de karta ya kaban puson bad naga bentar ka kamlong kalongman don kam ban songkhop ban duai kumbong ka tin jong blai swaba pinte ka no ga jingte songkhop bad perkhat la ka long na em ka mon ga jong blai la ka de ka mon jong blai ke baro
uyalam hakajing jai bat hakajing bhana dong sadam katagalong gajing penkan mau bat ka kabanga gajing maham lan bagada khubor lada ka jingim hi kam khut wat kiu sakaying ga bagantang gajong telaban ong hakman upastor ngadang soti habapim long soti su kade gajing syukur ka bakrau lada don ki bakum kita ki bersyukur pan map no pastor uba penyato pan map no blay uba ya elut ke baro don ki samla ke be ya tho som kurim ja buram pada anda habala bna sa pang jongki kis nabjar kin pan map no pastor uba pendap ya kata kam kabadan buram hakmat kibriu barakmat jong blay kani galong gajing kentu i ya baro ke para Kristen ke ba i ya utrai hosier bha kum hagini gisngi ke ba ngi emta kilong gisngi ke ba sneu hadu kata kilong kisngi ke ba kibreu kim tingsu ban syukur hakmat kibreu lane hakmat jong blay to tran karku yaganaga jislok kabakan biat haganaga singi menta naga benta ka buram jong u Jesu amen bat amen